Shibon ki Paidbah nong song snong jong barok ki life on really ki constituency ki le shimbanta aga kat kandai trik ye kaban je economic mat shaka shalom parliamentary seat nakaliam ka jonga namla klam da pau ka jing sungu yu play ubla don kat pat ni kun ka kani ka kanti aga ba kam shin don kanu ka jing kun kan ram ndai ke baro kle ya bai kanti te nakaliam ka jonga na pau ka jing sungu Khublei yapi ke Paidbah ki be don banta akaban Thep ila ka jong ka kamram ila ka jong ka hop ka jong pi kum kita kin nong Thep vote haga ni ka kanti shisha ka long kai ka ba ka bam khap ju chakot ka history jong ka jala ka jongi ba kita kin nong Thep vote haga MP election kinda shitham haga ba ka mangitip ki don ru wat ki banasha ki batri bakta ki bapuli shabar juga jala ka jongi ki bla shim de shuti ki bla wan ya ka pendep ila ka jong bat ka kamram ka jongi te nakaliang ka jong na ban nakaliang jong ka party i penpau ka jing snow Khublei shikada ye nakanta jong pi ki Paidbah hot ki don ru ki ba le ye ka ban Thep ka vote ka jong ki klam tengkai ka por la pelut la ka jong ka pla ye ka ban le chigi snong ki jong pi ye ka ban Thep ka vote ka jong pi te nakaliang ka jong ni kum ka party na do bingi ka jing election ka jong ni ka we na ki mat ka bangi jukran na ka por na ka we ka jaka ka lok bingi pun sha ni pun sungut hu Paidbah ka politics ka kamram ka hop ka jong pi kum ki nong Thep vote te bat na sngo ba ka long ka jing job ka ba kraw nakaliang jong ni kum ka party haga ba ni yo I ba kuma ong kam jung jakot ba Paidbah ummi hakani ka jingjit ya ki nomi kmat shakalok sabha te nakaliang ka jong party I penpau ka jing sngo ka ba kraw ki Paidbah nong shong shnong jong baro ki life on really ki constituency te ko bong ka jing bai ka din paring bong give thanks with a grateful heart shisha nakaliang ka jong aru na tu ka dot note na penpau ka jing sngo mo banong Khublei shibun ye pi baro ki tu ki bale ka ban Thep ka vote ka jong pi haga ni ka kanti to to blame kar khu ye pi blame kar khu ki sam ka jong pi baro ye blame on nang yai kar khu nang yai lam ye ga ni ka ri ka ba ye ka jong Khublei shibun